Kanigiri ka Akashvani Shillong ka khubor man puriya phiri meri nong ti walang. Kimat ki pokong san jang ka khubor mata ka step. Ka India ka pane jingmut ha kalintiya jang ka ban kiyo sha prang wat hapeng ka jinglong bam tikna jang ka long ka man ha ki wiki benta jang ka perthai la ong menteri rang badu ka ri Narendra Modi. La pelat ya ka bil ben pelong kong san ya ka scheduled tribe certificate ha ka council election ha ka dorbar ka bakar pang jong ka Garo Hills Autonomous District Council GHADC minnin ka sngi. Ka sarkar jila ka rang ab ban lat por menteri rang badu Narendra Modi la ni menteri na katana jong ka kot ka khia u JP Nadda ban bu sngi ka jingpli pat ba ya ka Shillong Medical College. Ki khubor ki babnya. Menteri Rang Badu Kari Narendra Modi ulo ong ba karukom ya jong ka India ka long ka scam ha ka bakom kani ka por jing kan art ka bala jaha ki benta jong ka doba Asia sepngi ke India ka lapan pawi la ka bor ha ka jing te ya ka jing de bar ki wei ki ri da ka bashimi ki rai ki latre kam ki scam ha ka por jing e ha ba jing kiran ha ka dorbar ba bala penya da ka wei ni ki thamai pen wi khobor ha New Delhi minnin ka janmet Menteri Rang Badu ula ong ba wat hapeding jong ka long ka man ka bam iti kena ha satlak perthai nadu ka arpa pratri gurumphang ka India ka yai beteng ha ka jinga lenti jong ka shaprang da ka mensem ka baskem bat ka ba penne jingmut ha ka roi ka par ula ong ru ba ka India kam dei shu ka ri ka ba phet na ki jing e penban ka thomi ki jing e baro bat ya chakman shu ula ong ba wat hapeding shibun ki jing e kum ka jing ki thama bajur ka perthai ka ithu e ka ri kum ka jing pinya jo ke India ka perkhat perdan ka baklan bat ka jing la bo jong ka habon kiliang ya ka bil penlong kong san ya ka scheduled tribe certificate ha ka jing kon council election la palat da ka wei ka sur minnin ka sngi ha ka darbar ka bakar pang jong ka Garo Hills Autonomous District Council GHADC bala penya da ulat ka jela ya ka dorbar la penlong min ka sngi ha ka district council hall hatura bala khot penlong ya ka hapo jong ka kendon laipun rio bracket san jong ka Assam bat Meghalaya Autonomous District Constitution of District Council Rules karkandai spas san puwe ha ka te ka bil la penlong kong san ba ki kertong ki bakwa banya kon council election ki dei bandon ya ka scheduled tribe certificate ha ka wei perkaliang ki pat ba babon ki lai lumlang ha ka office trikam jong ka NPP ha ka ba menteri rang ba konrat ki sangma ula ai jingkren ki pat ba ula ong ba ka dei ka klipmat ka bansa ken mau ha ka history ula ong ru ba ka ni ka kam dei ka jingjob tang ya ka NPP henry ka jingjob jong ki pat achik baro Menteri rang ba ka jelau konat ki sang mau lo ong ba ka jing penthama ya ki kindon trekam ka GHADC ha ka bala penlong kong san bandan ya ka scheduled tribe certificate ya ki kertong ki be kon election MDC kala long shisha ka klipmat ka ban sa kan mau ha ka history ba ka deiru ka rai ka bala angnut la slemba hab ai jing kra natura u konat ki sang mau lo ong ba ka ni ka sinjam kala nang pen khlan sho e ka nongrim jong ki district council ka bathmu ban ai jing da ba kerpang ya ki rulom Ushem bakani kala long ka jingdawa ka bala shu sa teng palat ya ka nyau pusau snem ba ka long shisha ka eke ka badan kam palat ban pan klan ya ka jingdon ki nong mi khmat riulom usang mau la pan pawru ya ka jing ngau scam ba ki bre ki bamde ki riulom kin ngau tho ya ka ni ka mat ka ba ngau khia bat kin ai ru ka jing krishan halor ka ni ka rai ulakan tu ki jat bin ki ba pher an penne e ka jing sup bat ka jing e bat ban ne tre lang na ka benta ka jing bet jing biang bat jing ki sha phrang jong ka rilom Garo ha Meghalaya bat ka jing ki ha ka than chatai lam mi baro ka we Menteri ka tanat penroi ha ki than nong kandong ba sostene sotun minhin ka siu la kan tu ki pa nyong song snong banya ba khli lang ha ka bayada ki talong bat ya ka maryang saudong saukun Haka jingkiran jung haka jal muhatsaf arhajar arfun rio ban budak ya ke World Water Day arhajar arfun rio ulaong baka jing penne pensa ya ke day ban shu benchat ni tenrong tang ha ki beriu sarkar ula pen pau ke jing sngau benyau ka bakrau halor ka jing nang duna jong ka jingkit kli ha breng ki pat ba Uba sotun ulaong bangim day ban shu perkhat tang ya ke jing bet jing biang ha ka maladi hendai don kampat ban perkhat ru ya ki pateng ki ban nangwan Ushem ba ka jala Meghalaya ka dei ka belayu apedang lepai ki jingkir khu ki badap piang pura na ka jing hap slap hendrai ula aidak jing maham ru ba ki telong ki long ki bakham khot minchwa ban ya ka menta namar ka taw la kan tujur ban penek pensa bat sumar bahai ki telong
Ketika program pada pelong hapo ajong ka Jal Jeevan Mission ketemu ban ai jing hikai pat ba halor ka jing penek pensa ya ka umbam umdi ka bakhot bat ka ban omdu. Kini ka khubor ka wanchpi na ka Akashvani Shillong. Kini ka Akashvani Shillong ka bawan lam shpi ka khubor. Office Trekam juga District Child Protection Unit DCPU Mairang menin kasi ka penlong ya ka program IG hikai ka bukerpang halor ka Juvenile Justice Act Arhajar Khatsan Pokso Act Arhajar Khatar berkiwe-kiwe ki kam ki bede baka jing e jungi kena. Ya ketika program la penlong daga jing temu ban hikai ben sngothu pat ba ya ki an ki bedan hakabai dei baka jing ai jing e dai ki kena ki ba hapok khat prasnem kerta bat ka e ka baki la ban le la da sha thombor ki kena. Ya ka program la pelong ha Tirot Singh Memorial Hall Hamairang. Ki start Shempang ki balawan ajing kiran ki kentop iki syakri na DCPU kinong mikmat na ka One Stop Center OSC bar ki beriu sarkar na ki Office Trekam jau Deputy Labour Commissioner Mairang. Ki balawan ni shementa ki di kinong song na katika than kentop iki kentei bar ki rangba. Kinong ajing kiran kira pensngoi ki kindon trekam ki bakongsan ki belakan top aka Juvenile Justice Act ka Pokso Act Arhajar Khatar bat ki wei ki kindon an ki bate ha ka jing pentre bela jubor ki khna baka jing edai ki kinthei bat ki khna. Kajing pli pat ba ka Shillong Medical College kadang sa ha ka jing bu teng namar ba ka sarkar jilla kadang ab banat por menteri rang ba do Narendra Modi la ne menteri na katana jong ka kot kya uja wailat miki shilau ong ba ka sarkar ka kwa on pli perda ya ka ha ka rukom ka ba ishongkun namar ba ka project Medical College Shillong ka dei ka kam ka bala angnot la slemba de ki pat nong snong jong ka ni ka jilla ulai thu ba kham hashwala de bekren ba ka PMO ya ki tarik ki balat hendai la kham lahap ban penjalan biang ya kapor namar ka jimi jongki kam ki bakham kerki ya mentahi kidang persyang man penbiang ya katarik ke bathamai ban ple ya ka utai menteri sarkar la ongru ba ka sarkar ka angnot banyo ple perdano kham gloi kat bala kham tam namar ba ka thop ka baningkong e jongki samla pule MBBS kalanang ya cha Menteri nak tanah jangka kot kekia ke sarkar jela ba wailat miki shilla ula pentip menin ke sngi ba ka Meghalaya ke duna bahai ki doktor specialist bar ki don hadu nyopo hadu shispa ki pos ki bathli menta haka jing kren kinong pathai ku bor ba shilla ula ong bawat la kam dan setia ka jing duna ka ba hadu kata-kata ha prengi general medical officers ka long ke ke ba sngo khia shibun halor ka jing sathli jong ki doktor specialist ha ka jela kini ka long namar ka jingbam tre jing ki doktor ban syakri hapo ajang ka sarkar ban let syaki than nong kendong wala ka sarkar kala penang bun si ni ka jing khatung kam doktor bun ki kim minjur ban tre kam sarkar ban penbet ek ni ka jing e ka sarkar kala pha ek jing shahi kai pentibet ek doktor ban penyar ya ka jing puli doktor ha ka jela lakmi linti ba ka jing pli ka Shillong Medical College Purno e sama Medical College bade ka jing thu ban mi sa ka Tura Medical College kin sara ban penbiang ya ka jing dawa doctor specialist ha ka ni ka jela ha ki por ki banwan ka jela Meghalaya kelanang pen klan shu ka jing persyang mentei ya ka food safety system ne ka jing penyo ka jing bam ki basngan ban bam da ka ba pendon kam ya ka jing start science menteri na katana jong ka koi ke kya ba wailat miki shilla ula banjur halor ka jing pen klan ya ka jing don ki Jakarta jing bam ba de ki nong tre ki bal tibet ha ka kam ya ka ni ula kran ha ka technical session ha Shillong menteri ula ong ba ki Jakarta jing bam ki jong ni ka juk ki long ki ba kong san bha ban penti kena ya ka jing pen mi ya ki jing bam ki ba bha bat ki ba bet ban bam Katu kini ke khubor kelakut bakalawan shpi na ka Akashvani Shillong. Sa shipuar kata ha kapuar prabaji nginya sok baka Delhi station na ka benta ka khubor ka ketin Hindi ban penbut da ka khubor pareng kapuar pra katsan minin. Kini kede ka Akashvani Shillong sngobhaman amantai ki khubor na Delhi.